Ka National Institute of Fashion Technology Shillong, kala Rakhe ke Jingpass graduate jun ki khna ka batch 8,000 ya Sauli Maudiang Diang Shillong. Ka Jasmina Ziliang ka bedai ka nong seng kam la Jong, ka pauna malor ka jingno sinyang Jong ka sya ka tenat ki kam snakti, klalong ka kongsan hakani kesingi. Haba ajeng kren ka Ziliang kala banjur halor ke jing don kamban kintiu ki bedon sap bat ru ke jing yarap pisa ban wanra ke jing kela da ka bapen sngo ke jing kular jong ka sinjuk ban pen ko bor ki khna khnang bakin wanra jing kela ka perthei Ushankar Kumar Jha ubede u campus director ula ai kublai sha baro ki khna ka batch 8,000 apply plala ban pas bha kin thop ru ya riu pun riu ngut ki bla pas ya ka graduate अपना पेशागत कार्य करूंगी कि मैं व्यक्ति विशेष की प्रतिष्ठा एवं व्यवसाय की अखंडता को बनाए रखूंगी। Kumba Sanspa